Blei, to leit rung sha ka pulit. Bad haba me la khang ïa la ka jingkhang, to kyrpad ïa u Kpa jong me uba ha kaba rieh. Te u Kpa jong me uba ïohi ha kaba rieh un ai nong ïa me ha kaba paw. Ong ha kaba rieh. Blei un pynpaw. Ha kaba paw. Ha kaba shai. Haba phi duwai ka mut ong ïa phi, pynriat ïa lade, khang khoh phi, rung ha ka pulpit, ha ka kamra. Amen. Rung ha ka kamra ka jong phi, duwai. Phi kan ong phi ka rukom duwai, wat la phi don ha ïew ruh, lada phi la pynleit jingmut ka biang beit ka rukom duwai jong phi dei ne. Amen. Amen. Oh, nga ju long kumta, ki don ki por ba, oh, ki por ha ïew ha hat, ha ne ki jaka kiba long kumto, hap ban duwai na ong phi, nga pynleit jingmut ka duwai, ki wan kynthah ki briew nangto, nga khlem ïohsngew balei, nga la dep pynleit jingmut U Trai. Amen. La activate ïa ka jingduwai jong nga ha U Blei, ka la contact beit bad U Blei. Bad ka dei ka jingduwai haba duwai sngewbang. Amen. Pynleit jingmut haba phi duwai. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Ka kynmaw mynshuwa, 5 snem mynshuwa, Trai, ne 6 snem, 7 snem mynshuwa, ngi ïa sah ïa i kamra iba tang katne, ïa shet ruh hangto, thiah ruh hangto, nga kynmaw. Te phi tip kaei kaba jia, ki ïa trei kam hangto, la dei ka por ban trei kam khlung khlung khlang khlang, nga pynleit jingmut. Namar ma ki dei khlung khlung khlang khlang ne trei kam, ha ka don nga ong Trai mynta ngan duwai noh, pule Baibl noh, pynleit jingmut noh ha ka ktien ha me. Namar ba ong kumta, lada ki ïa khlung khlung khlang to nga khlem ïohsngew shuh. Namar balei, la don bad U Trai ka jingmut baroh. Amen. Amen. Oh, sngewbang. Te dei na kata ka daw ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba haba phi duwai, pynleit jingmut. Ong te jin, pynleit jingmut. Pynleit jingmut. Set on focusing. Pynleit jingmut, buh beit ka jingmut jong phi ka long ba ngan duwai, ba ngan pan ïa kato ka jingpan ka jong phi. Bad haba phi leh kumta ka dang phi, ka jingduwai jong phi kan leit wot wot ha khmat ka jong U Trai. Amen. Amen. Oh, ïa kine ki jingduwai kaba phi pynleit jingmut, U Blei um lah ban deny ban lem ïa phi. Amen. Oh, haleluya. Haleluya. Kwah ban ong ïa phi, sngap, nga don lai tylli ki sub point jong ka point kaba nyngkong. Sngap ha, ngan shu pule ïa phi. Kaba nyngkong ka dei, be silent. Ban long jar jar. Haba phi la pynleit jingmut, long jar jar. Te phi kwah ba U Blei u kren ïa phi, long jar jar. Amen. Shong pule Baibl, duwai to jar jar. Ka don ka por kaba phi kren, ka don ka por kaba phi long jar jar. Shu ki Trai, nguh ïa me. Phi ju leh ne em ba phi duwai? Sngap ha ki khun jong U Blei. Ka jingduwai kam dei Trai la la la. Ïa ka jingduwai kaba long jar jar, shu shong khop, phim nang kren shuh lem. Trai, nguh ïa me, mane ïa me. Phi shu kynur, shu kynur, shu kynur. Phi long jar jar. Katba phi nang leh kumto, U Blei u kren ïa phi. Amen. Haleluya. Haleluya. Ka jingduwai kaba long jar jar. Nangta shuh shuh hangne ka meaning jong kane kaba u jingduwai, rung ha ka kamra te. Rung ha ka kamra, kaba nyngkong, ka sub point kaba nyngkong ka long, be silent, long jar jar. Amen. Wat nym hala ruh. Te phi kwah ba U Blei u kren ïa phi, nai hala. Shu kynut, rep duwai bha kumto, shibit shu kynut bad U Trai ha ka mynsiem, ngan ong phi U Blei u kren ïa phi. Kaba ar, kaba B, ba ngi dei ban leh ka long, don't let your mind worry. Wat nym ai ba ki jingmut jingpyrkhat jong phi ki pynkhuslai ïa ka jingim ka jong phi. Sngap ha, ka dei kane ba ngim ïoh ïa ki answer, ïa ki jubab ïa ki jingduwai. Ka dei namar teng teng u nongduwai u duwai, hynrei ka jingmut pyrkhat ka nang batai, tip da ïoh shi, tip da khiah shi. Ju don ne em kumta? Ha? Teng teng phi duwai ïa ki khun, Trai pynkhiah noh. Jingmut ong, leit shim doktor, leit shim dawai na u doktor, tu, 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 tu. Ka nang batai ki jingmut, ka worry ki jingmut pyrkhat. Dei ne em? Ka dei ka long practical ba dei. Te phi pan ei ei ruh ka jingmut pyrkhat jong phi ka la nang khuslai lypa. Kaba mut ba ka jingduwai da phi don kumto phin ym ïoh diang ei ei ruh em na U Trai. Hynrei haba phi duwai, haba phi la duwai, ngeit beit ba phin ïoh. Kumba nga la ong ïa phi shisien, te ki briew khot duwai ïa nga ha kano ka por nga kynmaw duh, kynmaw dam ïa kato ka jingjia. Khot duwai ïa nga, ka pastor ban duwai, ngam pat dei pastor ha kano ka por. Baba ban duwai ha ïing. Te nga leit, oh, te nga reserve kali te phi. Mar leit duwai. Mar ïa duwai ïa slok dum dam dum dam dum dam, nguto ïa slok. Ni slok nguto shibit. Sngewthuh ïa ka kali. Wiu, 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 wiu. Ha, jingkhang. Te ngi ïohsngew pat shuh. Kloi, kloi, na. Namar ba la leit noh u Trai baroh kyrkieh. Ka ïohsngew ba ki ong kham kloi, kham kloi namar balei. Kit noh ïa uta u nongpang te. Te u nongduwai ruh u ïeng hangta, kali ruh u ïeng hangta, ka mut mar shu dep duwai, jlang kali leit hospital. Ong tar sha phi. Nga dei u briew uba nga. Nga ym kumno sha. Nga ong ita, ong duwai ym duwai shuh ma kumta. Kata ka nongpang, duwai, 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 duwai. Kita kiwei te ki la lehraiñ. Mutdur aïu, mutdur ma phi khyndiat. Phah duwai, tynrai kali la pynap ha phyllaw. He? Ka mut ba kham khraw ki doktor ban ïa U Blei. Ki mutdur khyndiat te. Khot lem nongduwai, nongduwai la khot, kali ruh la don na phyllaw. Phi nga shu bitar hangta, nga mut ba ngam duwai shuh. Duwai ruh nga duwai bitar hangta. Te tip khiah khiah nga ruh pchak. La dep duwai te leit noh, tip ki leit ym leit shuh ngam tip shuh. Khun jong U Blei, ngin ym pynkhreh ei haba phi ngeit ba U Blei pynkhiah, un pynkhiah ma u hi. Amen. Amen. Un pynkhiah ma u, nai spare ram. Ki jingmut ki pyrkhat na nang khuslai wat la kali kumta ter ter, nang ïa song jaiñ ïa kumta ter ter, ki jingmut la pyrkhat lypa. Nga ong phi da phin leh kumto phin ym ïoh diang ei ei ruh em, ka jingduwai jong phi kan ym don jingconnect ei ruh em bad U Blei. Hynrei ba phi duwai, nga ong phi pynleit jingmut bad U Trai. Amen. Amen. Ong beit ka jingduwai sa khiah khiah shisha phi. Haleluya. Khiah shisha phi. Don bun ki briew ong pastor, ngi la ngiah dih dawai, ngi la ngiah ruh, la tip lut ki doktor, oh, la tip lut ki specialist, jait pa jait la da tip lut, la ngiah dih dawai, ym da donkam sa ka jingduwai. Da ki don ki da don lut em mar ba duwai ki khiah ki briew. Amen. Bad ki la pynleit jingmut beit tang bad U Trai, ka jingmut ka khlem pyrkhat shuh te. Haleluya. Haleluya. Nangta shuh shuh kaba ngan pyni ïa phi kane ka por kaba sngi kong. Haba phi duwai ka long kumno? Worship. Amen. Mane. Haba phi duwai mane. Phi kynmaw ne ka Hana kane ka por. Haba ka duwai ka khlem hala. Phi kynmaw. Ka leh kumno? Oh, kata kawei ka leh ïa kti ka leh duwai. Hynrei kata ka Hana ka la shu dem ka jingmut. Ka shu mane ka mynsiem, mane ka ud. Hynrei ka jingduwai jong ka ka kham khraw ban ïa kiwei. Namar ka la ud palat ha ka dur. Ka don em teng teng ba phi duwai phin lait kyntien shuh, hynrei ka dohnud ka la shu ud beit. Amen. Shu ud ka dohnud. La ong ba kum kata ka jait jingduwai kaba U Blei u ñiewkor. Ha khmat ki briew lehse long kaba ong Eli. Ei, pha buaid. Ei, ha ïing mane ruh pha buaid. Ha jaka kyntang ruh pha buaid. Hynrei kane ka Hana ka ong ba nga khlem buaid Trai, nga pang palat ka mynsiem, ngam lait ban ang, ta ka daw shu kun ka dohnud. Amen. Haleluya. Kine ki jingduwai kaba U Blei u shem sngewbha ha nga ha phi ka long ba duwai haba ngi pynleit jingmut. Haba phi pynleit jingmut, nga ong phi, U Blei un ïohsngew ïa ki jingduwai ka jong phi. Amen. Amen. Oh, haleluya. Nangta kaba ar nga kwah ban pyni ïa phi kumno ngin duwai ba ngin ïoh pdiang kloi ïa kita ki jubab ha ka jingim jong ngi. How we pray to receive soon the answer. Kumno ngin duwai? Kaba ar ba ngan pyni ïa phi mynta ka long pray in faith. Duwai ha ka jingngeit lane da ka jingngeit. Kynmaw ba ki khun jong U Blei, wat nym artatien mynta ka janmiet, ngan sa duwai ïa phi. Bad nga ruh ngan duwai da ka jingngeit, phi ruh pdiang da ka jingngeit. Amen. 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 Faith to faith. Ka jingngeit bad ka jingngeit ki ïatyngkhuh na phi, phin ïoh mad jingkyrkhu na U Trai. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Long kaba phi send jingrwai, phi send dur da ki syndar, ki sheriet, phi hap ban leh kumno? Katai kawei ka liang ruh donkam sheriet lane syndar, katai kawei ruh sheriet lane syndar. Bad para ba ïa on na pdeng jong phi kan pah beit tiet. Amen. Ynda ka la pah tiet kaba mut ba la activate, ba la lah ban ïa send mynta. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, haba phi wan na khmat jong U Blei, phi ngeit, U Blei te u la ngeit naduh mynno. Amen. Amen. U Blei u ngeit ban pynkhiah ïa phi, ta ka daw phi hap ban ngeit. Haba phi duwai ngeit, bad haba phi ngeit phin ïoh pdiang ïa ki jingkyrkhu na U Trai. Peit ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong na ka gospel ka jong u Mathaios lynnong 21, ka dkhot kaba 22. Kaba ong ïa ki kyntien kaba nga kwah ba, tang ngam donkam ba ngan pule, sa pule ma phi ha ïing mo. Mathaios ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 22. Kaba nga kwah, lada phi la ïoh ka pule, ka pule ko iba. Mathaios ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 22. Bad ïa kiei kiei baroh kat kiba phin pan ha ka jingduwai da ka jingngeit phin pdiang. Amen. Bad ïa kaei kaei baroh khoit haba phi pan da ka jingngeit phin ïoh pdiang. Duwai da ka jingngeit, ong phi duwai da ka jingngeit. Duwai da ka jingngeit. Ong phi duwai da ka jingngeit. Duwai da ka jingngeit. Jingduwai da ka jingngeit peit shane. Kum kano da ka jingduwai da ka jingngeit. Ka jingduwai da ka jingngeit ka dei ka long ba phi khlem pat ïohi, hynrei phi la ngeit lypa. Amen. Phi khlem pat ïohi, khiah ne ym khiah, ïoh ne ym ïoh, hynrei ka dohnud jong phi ka la ngeit, phin ïoh diang. Amen. Hynrei u briew uba duwai da ka jingduwai kaba khlem don jingngeit, nga ong ïa phi, lada phi duwai ruh ka lehnohei ka jingduwai ka jong phi. Te ïoh shi, kumno mynta, ni, na, na, da phi don kata ka jingngeit, kata ka jingthlia ha ka jingim jong phi, da phi duwai phin ym ïoh diang. U Jisu u hikai ïa phi ba ngi duwai ka long, duwai da ka jingngeit. Amen. Duwai da ka jingngeit, nga khlem pat ïohi ïa ka. Nga khlem pat ïoh tba mano mano ruh. Hynrei ha kaba nga duwai nga ngeit yn sa ïoh diang ïa ka. Haleluya. Haleluya. Amen. Khun jong U Blei baroh khoit ba don mynta ha kane ka jaka, ha kane ka janmiet ba mynta, nga kwah ban ong ïa phi to ngin duwai da ka jingngeit. Amen. Amen. Haba phi duwai, duwai bad ngeit U Blei pynkhiah pha da ka jingim jong phi. Wat ong U Blei um lah, um khiah. Blei jong ngi ong phi sa shisien um dei U Blei, U Blei u dei U Blei. Amen. Blei u dei U Blei. Phi ïohi ne em wat u nongmane balei thaw Balaam u ong ïa kane. Balaam u dei uta, u dei uta nongmane balei thaw. U nong worship idol. Hynrei u ong na ka kitab Jingkheiñ 23 ka lynnong dkhot kaba 19 u ong ïa kine ki ktien. Naba U Blei um dei u briew ba un thut ba un kylla noh. Hynrei kaei kaba u la kren u pyndep. Uta u dei u nongmane balei thaw, u tip ba U Blei jong ngi um dei u briew. Amen. Te katno tam ma nga ma phi ki khun ki jong U Blei, ngi tip ba U Blei jong ngi um dei u briew, u dei U Blei. Amen. Te haba phi duwai, ngeit. Ong ri ngeit. Ngeit. Ni. Te ong ngeit, ngeit kumno shuh. Ka dei hok ong utu u briew na ka gospel ka jong Markos lynnong ba 9. Ong utu u kpa ïa u khynnah. Ong utu u kpa u khynnah ïa u Jisu. Jisu, nga la wallam ïa une u khun ha ki synran jong me ban duwai hynrei ki khlem lah beh ïa u ksuid. Namar kata to sa isynei sa ma me Jisu ïa beh lem une u ksuid. Uba don une u khynnah ba don ka mynsiem jingpangbuhur. Une u kpa u kang u ïam, ong Trai, pynroi ïa ka jingngeit ha nga. Haleluya. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, ïa ka jingngeit la dep sam, la dep ai iwei pa iwei mo. Wat ym ong ngam pat don jingngeit nga. Blei um pat ai jingngeit nga, ka jingngeit la dep ai katkum ka jingthew jong U Blei. Rom ka lynnong ba 12 dkhot kaba 3, phi pule ïa kata. Ïa ka jingngeit la dep sam ha uwei pa uwei katkum ka jingthew kaba U Blei u la thew. Namar kata ba ngin lah ban activate ïa ka jingngeit ka long duwai kumba duwai une u kpa ïa une u khynnah, Trai ïarap ban pynroi ïa ka jingngeit. Haleluya. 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 Jingngeit lah ban practice. Khlem practice phin ym ïoh diang no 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 no. Amen. Hap ban practice, kumno hap ban pynmlien te ban ïoh ïa ka jingngeit, ïa ka jingngeit. Amen. Amen. Te ki khun ki jong U Blei, nang phi ngi la ïa long Khristan, ïa la slem bha ïa long Khristan. Shu kut beit kumto, shu shah khñion beit ïa u Soitan ruh. Shu long beit kumto, nang phi em, ngin ym long shuh kumta. Practice ka jingngeit. Jisu u la ai nuksa, ka nuksa kaba khraw bha. Ka jingngeit ka long ka atiar kaba khraw kaba haduh katta katta. Phi kynmaw ong jong lada phi don i jingngeit iba rit ne iba rit eh ki symbai, ki soh symbai ka long u tyrso. Ong lada phi don ïa u symbai kat u, don ki jingngeit kat u symbai tyrso, phi lah ban rat ïa une u lymbah. Lada phi ong une u lymbah long ba la rat, u long ba la rat. Amen. Ta ka dei ka jingngeit kaba mut lada kam pat leit, kano lada ngim pat ïoh pdiang ïa kaei kaei ba ngi duwai, kaba ngim pat don jingngeit. Amen. Amen. Lada ngi la don kat u symbai tyrso ngi la dei ban ïoh. Namar Jisu u ong lada phi don kat u symbai tyrso ka la long ïa phi. Amen. Amen. Ta ka daw ngi hap ban duwai kum utu u kpa, utu u khynnah, Trai ïarap ban pynroi ïa nga ïa ka jingngeit. Khnang ba ka jingngeit ka jong nga bad phi kan khlaiñ ha U Trai Jisu. Amen. Amen. Te haba phi duwai, duwai da ka jingngeit khlem artatien ei ei ruh em. Haba phi duwai kumta phin ïoh diang ïa ki jingduwai ka jong phi. Amen. Nangta shuh shuh kaba ngan pyni ïa phi kaba lai. Kumno ngin duwai ba ngin ïoh pdiang kloi ïa kita ki jubab ha ka jingim ka jong ngi? Kumno ngin duwai? Sngap ha. Phin ym dei ban klet ïa kine ki point kaba ngan pyni ïa phi kine ki point mynta. Kaba lai ka long, pray in the ways of God. Duwai kaba katkum ka mon jong U Blei lane ha ka mon ka jong U Blei. Amen. Haba phi duwai, duwai ha ka mon ka jong U Blei, katkum ka mon ka jong U Blei. Ym dei katkum ka mon jong phi. Ba bun pat ngi duwai katkum ka mon ka jong ngi. Lada phi duwai katkum ka mon jong phi, phin ym ïoh liang ei ei ruh ïa U Trai. Hynrei duwai katkum ka mon ka jong U Blei. Amen. U Jisu haba u duwai, u duwai katkum ka mon jong U Kpa. Wat haduh ka sien kaba khatduh kaba u Jisu u duwai ha kper Gethsemane, u ong ïa kine ki ktien, ko Pa, lada long ka mon jong me, ai ba kane ka khuri kan lait noh na nga. Hynrei ym kumba nga mon, hynrei katkum ka mon jong me. Amen. Haleluya. Haleluya. Duwai ha ka mon ka jong U Blei. Namar nga ong ïa phi, U Blei u mon ban pynkhiah ïa ngi, u mon ban pyllait ïa ngi. Amen. Amen. Don uwei u briew uba wan ha u Jisu, u ong, Jisu, lada me mon me lah ban pynkhiah ïa nga. U Jisu u ong, nga la mon ban pynkhiah ïa me. Haleluya. Jisu u la mon te ïa nga ïa phi ban pynkhiah. Te nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, haba ngi duwai, ngeit. Haba phi duwai, pynleit jingmut. Haba phi duwai katkum ka mon jong U Trai. Peit shane. Da phi ong duwai katkum ka mon jong U Blei, ïa sa sngewthuh bakla man shibit. Sa ong kylla, peit shane. I khun jong phi ne ba i khun, Trai pynkhiah ïa i khun, lada ka long ka mon jong me pynkhiah ïa i khun. Ka dei ne em? Ha? Sngap ha? Haba nga ong duwai katkum ka mon jong me, ïa sa phi bat, Trai pynkhiah ïa u khun katkum ka mon jong me, ta te kaba mut ba ngi tip ba U Blei u nongpynïap briew. Blei u la dep mon ïa nga ïa phi ba ngin khiah. Amen. Amen. Haleluya. Haba phi duwai ïa kano kano ba nang pan, ong katkum ka mon jong me, lada me mon ma me. U Blei u la dep mon te ban kyrkhu ïa ngi, dei ne em? Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Katkum ka mon jong me, mut da tip skhem ba ka ktien jong U Blei ka la pynkhiah, namar Salm namar ba 107, dkhot kaba 20 u ong, ha khmih nga la phah ïa ka ktien bad nga pynkhiah. Aba nga pynkhiah. Nga pynkhiah. Me long U Trai, to ngi rwai, me ngi rwai. Ïa rwai lang kong i ba ngi rwai khyndiat. Me long U Trai u nongpynkhiah. Me long U Trai nongpynkhiah. Me phah ka ktien. Me phah ka ktien ban pynkhiah jingpang jong nga. Me long U Trai nongpynkhiah. Oh, ai ngo U Trai. Amen. Amen. Salm nambar ba 107 dkhot 20. U Blei u la phah ïa ka ktien bad u la pynkhiah. Amen. Amen. Ka mut shim ïa kata ka ktien, kata ka dei ka mon jong U Blei ba ngan ïoh khiah. Ong, katkum ka mon jong U Blei ka long, ka dei ka jingpang ka dei ban leit bad ka dei ban khiah. Haleluya. Amen. Amen. Ban da ong, lada long ka mon jong me, ai ka dei ka jingpang ngan khiah, ngan ong phi, da phi ong kumta em, ka dei ka jingpang kan ym leit na ka jingim ka jong phi. Haleluya. Ki khun ka jong U Blei, duwai ha ka mon ka jong U Blei. Pule ma phi na ki bynta na ka ktien ka jong U Trai na ka shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis ka lynnong ba 5 dkhot 14, 15. Mathaios lynnong ba 26 dkhot ba 40. Sa pule ma phi kine ki ktien ka jong U Trai kaba kren ïa nga ïa phi, pan na ka jingngeit, duwai na ka jingngeit. Mynta ngan leit na ka point kaba saw, kumno ngin duwai ba ngin ïoh ïa ka jubab kloi na U Trai. Kumno ngin duwai ba ngin ïoh kloi ka jubab na U Trai. Sngap ha, kane ka long kaba kham donkam shuh shuh ïa nga ïa phi ki khun ki jong U Trai. Sngap ha. Ban ïoh kloi ïa kata kaei kaba phi pan, ba phi duwai ha ka jingkyrpad ka jong phi ka long, kaba saw ka long, remain in His word. Ïaineh ïaisah ha ka ktien jong U Blei. Ong ka ktien jong U Blei. Ktien jong U Blei. Ong ka ktien jong U Blei. Ktien jong U Blei. Nga la pyni phi naduh sdang mynne ka jingduwai, da phi duwai katkum ka ktien jong U Blei phin khiah jungum. Lada phim pat ïoh khiah mynta phin sa khiah beit. Lada phim pat ïoh mynta phin sa ïoh beit. Amen. Peit haba phi duwai, duwai da kaba ïaisah, ïaisah don ryngkat bad ki ktien ka jong U Trai. U Jisu u hikai na ka gospel ka jong u Ïoannis, kong i ba pule lang. Na ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong ba 15, ka dkhot kaba 7. Ïoannis ka lynnong ba 15, ka dkhot kaba 7. Pule na ka por kaba ong kumno, sngap. Lada phi ïaineh ha nga bad ki ktien jong nga ki ïaineh ha phi, ïa kaei kaei ruh ba phi mon phin pan te kan long ïa phi. Amen. Amen. Lada phin ïaineh bad U Blei, bad ki ktien jong U Blei ki ïaineh ki ïaisah bad phi, Lada phi pan bad phi duwai, U Blei un ïohsngew ïa phi. Pule sa shisien kong ba sngap na ka ktien kong kumno, sngap ha ka long jingkyrkhu ïa phi. Te wei, ar, lai. Lada phi ïaineh ha nga bad Sngap, lada phi ïaineh ha nga. Ka mut phi donkam nyngkong eh, ka mut phi ïaineh ma phi bad U Blei. Nangta? Bad ki ktien jong nga ki ïaineh ha phi. Bad ki ktien jong U Blei ki donkam ban ïaineh, mut dei ban don beit ïa dohnud jong phi. Nangta ong kumno? Ïa kaei kaei ruh ba phi mon phin pan te kan long ïa phi. Lada ki ktien jong U Blei ki ïaineh ha phi, phi ïaineh bad U Blei, sa pan hangta. Ïa kaei kaei kaba phi mon phin ïoh diang ïa ka, ong ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Amen. Sngap ha ki khun ka jong U Blei. Ngi la long Khristan, ïohsngew ngi la slem bha. Ïohsngew ki jinghikai ka ktien jong U Blei ngi dang jngai. Nga kwah ba dang phi ki khun jong U Blei, kohnguh sngap ïa ka ktien jong U Blei, phin long jingkyrkhu ïa ka jingim jong phi. Amen. Sa hikai lem ïa phi, ïa ki khun ki ksiew ba ïeng basem ka jong phi ïa kata ka ktien ka jong U Trai. Amen. Haleluia. Amen. Ktien ka jong U Trai ka hikai ïa ngi ba ngin duwai da kaba ngin ïaineh, mut dei ban don beit ka ktien jong U Blei, kynmaw. Dei ban don beit. Katkum ka ktien ka jong U Blei, Soitan dei ban mih. Jingkyrkhu ka dei ban wan, jingpang ka dei ban leit, kata kata ka dei ban leit. Pynshong nongrim ne ka ktien jong U Blei ka don ha phi, ka dei ban leit, namar balei? Ka ktien jong U Blei ka don. Ka ktien jong U Blei ka don ha phi. Amen. Amen. Oh, haleluia. Aïu haleluia, haleluia, seh kan don ba long ngoh mynta ka janmiet ïa seh ma. Mut aïu haleluia. Praise the Lord. Ka ktien haleluia ka wan na ka ktien Hebrew halal. Halal. Halal kaba mut praise. Ya kaba mut Lord. Sngap ha mo. Ya kaba mut Lord. Ka mut praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Bad ka ktien haleluia ka dei ka ktien jong ki bangeit ba kin pyndonkam ïa ka kum ka iktiar kaba khraw bha. Amen. Amen. Te phim don ka por ba phim lap duwai jong haleluia Jisu. Ka mut ïaroh ïa me Jisu. Trai u ïohsngew ïa kita. Bad ka ktien haleluia ka dei ka common language. Ong common language. Common language. Phi da rwai ki China phim sngewthuh shuh. Dei ne em? Chung chang, chung chang, chung chang re. Nda poi haleluia ka mut la tip kita dei Khristan. Amen. Amen. Ngi ki Khasi ruh mo. Ngi kren Khasi ba ngim sngewthuh shuh ong haleluia. Kiwei kiba sngap kiwei ki jingmut ong kita dei ki Khristan ki ïaroh Blei kita. Common language, haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Pyndonkam ki bangeit. Ka dei ka ktien jong ka bneng. Sngap mo. Bad pyndonkam bha ha bneng ka dei ka ktien. Ha ka jingithuhpaw jong u Ïoannis lei 24 ngut kita ki elders ha bneng ki ïa rwai ki ïaroh na ka ktien. Haleluia. Bad ka bneng ka da win haba ïaroh haleluia. Amen. Wat ym ngi nang khriat la dong haleluia. Ïa seh ngi sumar haleluia. Amen. Amen ka bad aïu? Ka jingïamynjur lang. Re ka jingïamynjur lang ïa kaei kaba ngi kren. Blei u la pynim ïa phi, amen, ka mut hooid la pynim ïa phi. Haleluia. Ïa shi ki point. Kaba san, kaba ngan pyni ïa phi. Ngi dang shu dep peit kaba saw ong, duwai ha ki ktien jong U Blei. Te phin ïoh pdiang kloi ïa ka jawab. Kaba san, duwai ha ka jingkyrmen. Sngap ha, ong duwai ha ka jingkyrmen. Duwai ha ka jingkyrmen. Pan ha ka jingkyrmen. Pan ha ka jingkyrmen. Ong jam, duwai ha ka jingkyrmen. Duwai ha ka jingkyrmen. Duwai ha ka jingkyrmen. Duwai ha ka jingkyrmen. Jong U Blei kane ka long kaba donkam eh ka jingpynjah ngi. Don bun de ki briew kim kyrmen shuh bad ïa ban duwai ruh. Ah, myntoi shuh. Ha duwai lei tu pastor ym ler re, tu ym ïoh re, tu. Oh, myntoi shuh. Haba phi duwai kyrmen phin ïoh. Amen. Amen. Haleluia. Kynmaw ba ki khun jong phi. Duwai da ka jingkyrmen, haba phi kyrmen phin ïoh diang. Peit, ba ju i nuksa khyndiat. Ïa kawei ka longkmie ka long ka Baibl. Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong ba 15 dkhot 21, ka da pule ka dei ka kren ïa kawei ka nong Kanaan, ka don kawei ka khun kaba don ka jingpang kaba khraw, ka don ha tmier ka jingïap ka khun jong ka. Hynrei kane ka kong ka leit ha u Jisu, ka leit kyrpad ha u Jisu, ong, Jisu, khun u David, isynei ïa ka khun jong nga, ka pang kordit eh ba kan sa ïap noh, namar kata isynei. Peit, kane ka kong ka don ka jingkyrmen kaba khraw. Amen. Sngap, ka la ïai kyrpad, ka la ïai duwai, Jisu isynei, sngewbha, ka khun jong nga ka don ha ka jingpang kordit kaban sa ïap noh. Hynrei kane ka kong, rang ïa phi, ka don ka jingkyrmen kaba skhem. Amen. Bad haba u Jisu u leh ei, ka khun jong ka kan sa khiah beit. Kyrmen beit. Wat kine ki synran ha kane ka por ki ong ïa ka, ka ong kumno? Beh noh kane ka briew ka hala than pdeng jingïoh, sngewbit, sngewkyllut. Ki ong kine ki synran. Amen. Amen. Hynrei kane ka kong ka khlem phet, ka ong wan shong beit ha kane ka jaka. Ka kyrmen bha. Ka jingngeit, ka jingkyrmen ki ïadei shipara. Amen. Amen. Phi hap ban ngeit, hap ban kyrmen. Da phi ngeit phi hap ban kyrmen. Dei ne em? Haleluya. Haleluya. Ba nga ong ïa phi ha katu ka por, namar ba ka kyrmen ba ngan sa ïoh. Nga thikna beit ba ka sngi ka khun jong nga kan sa khiah. Ka da kyrmen, ba ka da kyrmen ngan sa khiah. Khun jong nga kan sa khiah. Bad kata ka jingkyrmen jong nga kam long kaba lehnohei. Namar peit shane, Rom lynnong ba 5, dkhot kaba 5 ka ong, ïa kita kiba ap kyrmen ha U Trai, da lei lei U Trai un pynlehraiñ mo, ko ong ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kane ka kong haba ka duwai da ka jingkyrmen. Bad ka jingkyrmen jong nga kam long kaba lehnohei, ka ïoh diang ka khun jong nga ka khiah na kata ka jingpang. Ong ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ong haleluya. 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 Namar balei? Kyrmen. Khun jong U Blei don na pdeng jong ngi lang ha kane ka por ba mynta. Kaei ka jingïakynduh jong ka sien phi kyrmen ba phin sa khiah. U Blei um ju pynlehraiñ mo ko ïa kine kiba ap kyrmen. Ong sa shisien, Rom lynnong kaba 5 dkhot kaba 5, suk ban kynmaw. Rom 5:5. Sa wan pule ma phi. Kita kiba ap kyrmen ha U Trai da lei lei un pynlehraiñ mo ko. Amen. Amen. Oh, haleluya. Ngi sngewkmen ba ngi ïoh ïa U Blei jong ngi. Blei jong ngi u Blei ki kular, Blei jong ka ktien. Nga ong ïa phi mynne san, ngan ai tam noh ïa phi kawei. Hynriew, kaba hynriew bad kaba khatduh sngap. Kumno ngin duwai? Ïa ki jingduwai ka jong ngi khnang ba ngin ïoh kloi ïa ki jubab ha ka jingim ka jong ngi. Kaba hynriew kaba ngan pyni ïa phi. Pray in the name of Jesus. Duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Pray in the name of Jesus. When you pray, pray in the name of Jesus. Amen. Amen. Haba phi duwai, duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Namar ka kyrteng ka jong U Jisu, peit shane, la dep assign na U Blei na bneng. Amen. Ka kyrteng ka jong U Blei la dep assign naduh bneng. Ha ka sngi kaba U Blei u phah ïa U Jisu, la win ka bneng, la win ka khyndew, phi kynmaw ne em? Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Namar ba kha ïa U Jisu Khrist ka win ka hima ka jong u Herod, dei ne em? Kan win namar balei? Kane ka kyrteng halor ki kyrteng baroh khoit. Amen. Amen. Bneng ha kane ka por ba wan ka kyrteng ïa U Trai phi khlem ïohsngew ma phi. Na jin phi ïohsngew ka principalship kaba khraw bha ha bneng. Amen. Ka wan ka kyrteng kaba don burom na bneng sha ka khyndew. Mar ba u pai U Jisu ka khyndew win sa ka, ka win sa ka ksuid ha ka khyndew. Herod ka ïeng ha ka dur jong u Soitan. Haba wan U Jisu Soitan u trim. Amen. Amen. Te ngan ong ïa phi ki khun jong U Blei, haba phi duwai, duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu da ka jingngeit. Apply ïa kine ki san tylli ha ka kyrteng ka jong U Trai, ka long complete. Haba phi duwai baroh khoit ïa kine ha ka kyrteng ka jong U Trai, baroh ka long kaba lah ha uta uba pan ha ka kyrteng ka jong U Trai. Namar ka kyrteng ka jong U Trai ka dei ka kyrteng ba la ithuh ha bneng bad ka khyndew. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Phin pan scheme. Phin pan hi scheme, phin ju leit pan scheme hi. Lada khlem ïaid lyngba, nga ong phi ïa u local MLA lane MDC jong phi, nga ong phi ym don mano mano ban ai ka scheme ïa phi. Amen. Haleluya. Haleluya. Dam ithuh mi na iu ne diu diu tu man ne. Ri hap donkam ka sign, nga ong phi ka kyrteng ka jong U Trai, ka dei ban, ngi dei ban leit lyngba da ka kyrteng ka jong U Trai. Amen. Haleluya. Peit ka ktien ka jong U Trai ka ong kumno. Nga kwah ngin ïa pule khadduh ine ka ong iba. Na ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 14. Ka dkhot kaba 13 haduh kaba 14. Ngin ïa pule kane ka ktien jong U Trai. To pule kane ka por. Te kaei kaei ruh ba phin pan ha ka kyrteng jong nga ïa kata ngan leh. Sngap. Kaei kaei baroh ba phin pan ha ka kyrteng jong nga. Ong mano? U Jisu. U ong kaei kaei baroh, kaei kaei la kynthup lang baroh phi kwah pan, phi kwah duwai kumno. Pan ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Continue, ong kumno to? Ba yn ïoh pyndon burom ïa u Kpa ha u Khun. Yn ïoh pyndon burom, namar ka dei ka kyrteng kaba don burom ka jong U Trai Jisu. Ha u Kpa ha u Khun. Amen. Amen. Khun ka jong U Blei, pan duwai ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu, phin ïoh diang ïa ka jingkyrkhu ka jingim. Trai un kyrkhu ïa ngi kane ka por. Ngeit kan mut na pdeng jong phi sngewthuh kane ka por ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Blei un kyrkhu ïa phi. Kine ki hynriew tylli Ha kane ka janmiet kaba nga kren ïa phi, nga kwah ban ong ïa phi, mynta ka janmiet ngin pyndonkam noh. Amen. Amen. Ha ka janmiet ngin pyndonkam noh, nga ong ïa phi, phin ïohi ka burom ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi. U Blei jong ngi u long U Blei uba bha, bad U Blei uba khraw, U Blei uba tip ïa ki jingdonkam jong ngi lang baroh. Amen. Amen. Amen.